Trubor nakaslem jong nongsan Hima. So similar stickers for all the Congratulations to you and to you also. Ka office jong Commissioner of Persons with Disabilities, hagajing keren lang bat ke Meghalaya Development Urban Authority, hene ke sngi kala penlong ye kajing kenduk lang bat ki Nongniah kali ban pensngu tho halor kajing don kam ban yarap ye ki Duna Dkhot men. Hagani ke sngi kumba Henry Paungut tam ki Nongniah ye ki boss Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission kilawan ban shimbenta. Habakran hagani ke sngi nakaliang secretary katanat Social Welfare jong jala u IW ingti ula banjur ye kajing don kam ban yasnok tilang ban yarap ye ki Duna Dkhot men. Ula benrap da kebaong kalong kebadan kam haka imlang saklang ban ailat ye kini ki Duna Dkhot men bakin yok kalat kumbalong lem mengi. Ula ongru bakajingwan ban shimbenta da ki Nongniah bos kan ai mensim syuk-syuk ye katanat bakidang la ban lek bha syuk-syuk bakini ki Duna Dkhot men kin yok kalat bat kakabu bakin long lem kumbalong kiwei. Nakaliang ke Deputy Commissioner for Person with Disabilities kakong B.Warshong habakran hakani ke sngi kalapen pau bakidon ki an Lada kum ki Nongniah kali kim kit ye kini ki brieu ki Duna Dkhot men. Kalau ongru banakaliang ketenat kadang wat ye kilat kelenti ban ai kajing pensuk ye ki dak ba penbiang ya kilenti sengkin lada ki rung haki office sarkar ni kiwei. Kalau ongru bakatenat kan sa pensyai syuk-syuk halor kene kamat kumbalong menta bun ki brieu kim khen khya ye kane bat kidon ki driver ki bala kentat ban kit ye ki bat kidon ru ki bashim bai shong kali kumbalong lem kiwei. Nakaliang kakong warshong kala kentui ki driver makin pet bat pan da kakat ke ba pensisha baki dei ki Duna Dkhot men bat ban yarap ye ki habaki kiu ni ki hyar na ki kali jongki. Kala benrap ru da kebaong bakatanat kan nyai penlong kum kini ki jing hikai kenang baki Nongniah kali kin sngo tho bha. The right for persons with disabilities is a significant piece of legislation aimed at ensuring that individuals with disabilities have equal access to transportation services and facilities. The state government is also in line with the provisions of the Act. With regards to the accessible transportation, the state government has recently notified the state-level constitutive committee for monitoring the functions of accessible transportation to persons with disabilities. Today's program is the outcome of the state-level consultative committee for monitoring the functionality of accessible transportation to persons with disabilities. The government's initiative demonstrates its commitment to fostering inclusivity, and with continued efforts we can move towards a future where public transportation is truly accessible to all, regardless of their abilities. So let us empower mobility for all and pave the way for an inclusive tomorrow. As we strive to build more inclusive communities, let us not forget the importance of accessible transport in creating a world where everyone is valued and included. The Rights of Persons with Disabilities Act aja kan rio. Kedikaan kebala penangkam hi dah penwan do dah hapo kedikaan jong kedika the United Conventions on the Rights of Persons with Disabilities. Kalawan haka buar mo haka kendai terik. Please start. Kalawan haka buar haka kendai terik jong u April ajar kan nyu. Tika ika jing temu jong kenikaan kalang kaba strict ha hadu kata kalong kaan kaba tiak lakam yang ki nong tei sarkar ya ki nong tei shnong ya ki ba ya phiru iwe kaba tiak lakam bangi hap ban pen ulong ya kenikaan kaba dei nak bentak kabha kamya kini ki brio badang Duna Dkhot men ki buon bha ki sections ki don haru she's pa artli ki sections she's pa artli hendai ka way ka section ka badai nak bentak jong phi mentak asni ka ka section ba south way section 41 mo section south way ka badai chapang ni ong kata ka accessible transportation ka kata ka accessible transportation let's say phin kwa ban te ba ka ni ka sni ka accessible transportation ka bangi ong kadai chapang kata ka jing lek ka jing wan kajing ya lenti kajing shong kali kini kibriu badan kajing Duna Dkhot men kaban pensuk pensanya ki kaman chutu khendiak
naka office jungi ke Commissioner for Persons with Disabilities ngila syumkia bah. Kini ka akses ko mong isa mennya. Kini ka accessible dia campaign kalau wan ha ka kebalapan la trekam ha kini ka state jungi ha ka light tarik benai bakat art hajar khatsan kabala inaugurate Daud Prime Minister Narendra Modi ke jing thmu jong kani ban penlong ye kini ki jaka ki baki trei bakta ki public buildings kini ki jingtai mo ki ba ngila ban le trei lekta ki dei ban long ki ba la ban rung am tang nam ta jingi ki brio ki ba ngi biang ki ki jan ki ba la ban ya ban yeng hendre ki di ban pen long long ru ban pen biang pen bet baki mi ban suk ru kita ki brio ki bom la ban ya ki bom la ban ki ba shong ha ki wheelchair ki ba ya di ki crutch ki bom yo e ki khmat ki bom yo snow ki skor ki ba duna ki jing mo jing berkhat kita baro ni hab ban pen ya long lengkat kata ka jing long ka jing man kom ki wei ki brio ki ba biang mo ti ka wei pa de ka long kata ka wei ka jing thmu ka ba ar ka jing thmu ka de ban pen long ye kini ki jing ki kor jing tip mo pa wat benia ngong kata ka accessible website kata ka kor jing tip jing benia ka bangi de ban bai bangi yo ban pai ken barobar tang mangi ki brio ki bangi yo ini natang mangi ki brio ki ba nang ban de hati ki computer ki bangi la ban pai ki ba ki biang baki ngila ban yo ki jing tip hende inja ayu la de kini ki brio bom yo i inja ayu la de ki brio ki bom yo snow ne ki brio ki ba shong hakini ki wheelchair ni kinu ki brio ki ba dan ki bom su thu kini akum no ki pa kan pai computer hende kini akum no ya kan niru pi ka sarkar India kala ong ba dei ban pen wandur ya kata ka kor jingtip dah ka bangi bo ya kita ki yung ki accessible features mo kita ki jingbo jinan kam hakani ka computer ha ka website ban suking mamakiru kinna te kumno ngin ya kata ngidan dok ha bangidan ka kini ka yung ka National Informatics Center ke NIC mo hakaba ngila yo manyatri lang batki ngila don i kong Melissa wa langru ibala yarap ingi ban pen wandur kumno ba kini ki brio padang ki jing nai Dkhot map ki la ban yo ki jing tip ken